Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Regional Committee na kabenta ka Ribhoy District balakli da usimbun Menteri Rangba ka jela uba Preston Tensong ko mu chairman ha kalai phau tari unai weng ar hajar phoar kalai shong ya ka jingalang ha ka sin ka baningkong na kabenta banya thirsani ha ka bai dei bat ka jingkran penbet put ha ka wat ka baar na kabenta ki south li ki jaka ki badan hapadeng ka jinge ka japut habdeng ka jela Meghalaya ba ka jela Assam. Hakane ka jingalang balai shimbentalang daki MLA jong ka them Ribhoy ki bakan thop ya uba mineral bonds uba sustenance sotun uba dasakhet bhala mari haringkat ka jingadonlang jong deputy commissioner ka Ribhoy district u arpit upadhya uba longru member secretary jong ka regional committee lembat kinong sinchar hima bat kinong sinchar snong larai banyak rentang ban penbiang shwa ya ka block 2 bat ya ka desh de moria bat ya ki artali ki basa on sakran penbet bat kham hadin. Mentak ganti ka bangi khot ngi kren tang arteli ke area ka banengkong ka de ka dash domria bat ka baar ka de ka block 2 te kadang sa arteli naman ngani Ribhoy ngi don southerly kini area of differences te ka sa southerly bat ya ka tangin sale kini ki sengi ban te ka bangi kren mentak ka sengi kolong tang arteli kawe ka dash dumria ka de ka bahap apo ka hima melim te nakalian ka hima melim kiawan nakalian jongki menteri kiawan nakalian jongki Rangba Snong ban ye kendu ban ye plu chumut ha ka ba ya dei bat kitu ki area ki jaka paro namar ba kitu ki area ki bengla submit ya kini ki Snong ki tau how ajar karwe ban claim na ka sarkar Assam ngia discuss se kata kawe hadit kawe bat ha ka ba kendu ngia yo ki input je ki kot kisla nakalian jong kahima bat kumju nakaliang jong kinong shong snong lan ki Rangba Snong ki kenhun ki Rangba Snong hapo jong kan ki area baro kawe tinglai slok tinglai yo ki kot kisla bat ngi aila chu ru nakaliang komiti la ki dang don shu kanu ka kot kisla lan ka kan kenja supporting documents ka nakaliang komiti kadang pediang sengobhai kita ru hakabangin saya steady bat ngi saya bu pada kerja presentation hakap kandu shwa bangin le banja kandu bat ka regional committee jongko komen of Assam kata kede ka we ka bentar ka benekong bat ka baar kalong ye kren ya ka block 2 kani ka block 2 bepintip ka hapo ka hima hakahima khairim borok kini ki area ka hapo ka hima khairim ti kani ringle kren ngi slok ngi la peu jumot nakaliang jong usim jong ka hima nakaliang jong usim raj bat kum juru nakaliang joka jong kirang basnong kilai submit je ki kot kisla ko jong ki haka committee nilai discuss subun ki batki bat menta ngi nak le committee ngi aila chu ya ki la dang don chu kanu ka baki sngo baki dang don ban pha ya ki kot kisla kum ki supporting documents ya kan hero ngi dang aila ya ki bakin sa submit biang syaka committee bat la don kam nak le ka regional committee ngi long ready wat ban khot biang ru ka jing keren sai sisin shwa bangini tundu bat ka regional committee jong ka sarkar Assam nakaliang jok hima melim rengkat bat kitu kinong song snong tu ki bawan meneru ki namar kidon ko forum ko joki ki gelapan pau kila ai ki history porokot ba kahap apo kai ma melim na du por mendai mentai te ko mo pingan namla ban ong kum no no ya menta namar ngiru ni na compile ki ki kot kisla na dong sadong na tangin prepare bha na dong sadong shwa begini kendu bat ka regional committee jong ka Assam government.